jemnud bat babha Becha ibaret kunga Isne banga bidye Shayanga banwan shami Banyo wan shami ngatrang Dry ba idyang awat kang Hakahima ku jong mi Ato ay bangan syong ne Ngadakwa kumi banlong Hajan jong mi ay ngan syong Mi ba isne bad bas bun Banlong kum tangan smohun Dengan Iaroh junom du Bat ngan syakriya meru Kum taka pertekan i Ya uji sudah ngahi Jingpule nakasam apulai kadenghat balingkok baar balban try ulang berjonga angker open cia yang kijaka plang bajenga uyalam yang harut bajai open pai yakin minsin jonga uyalam yang hikilin tikahak nak bynta kerteng jong U Blei Sesisin part pediang sobha yepi shakanika online worship service jong jinghikai balang Presbyterian Nongthymmai ngidap ta kajing aingu oba crowd U Blei blo pli biang ingi sesisin yakni kalan ngila ban lam yepi yakni ke program ban ngait scam ba pinyesnok tilang ban ngi sipor ban snap U Blei don man krenengi lingba kani ke program hakani ke step ke bamenta ngin walam yepi yak we ke jingiathuhkhana tangba kani ke jingiathuhkhana kan long ke ba compare kendian namar ba lapun wandur yaka ha ka drama but bala sunrop lang ki jingrwai ti hakani ke stem kani ka drama lani ka jinghikai hakani ke step ke bandai kat kum ke jingiathuhkhana na ka Ktien ke jong Blei ke bangila ban shem na ka kitab Genesis ke lenong ka balai punyo dekot hadu sanpo ti ka kerteng jong kani ka pli hakani ka por ka kerteng u Joseph u khna u bakong ya U Blei ti uni u khna u kerteng u Joseph pad ik jingiathuhkhana menta ku mengalong yupi ngin perwandur ya ka dur jong ka drama bala senrop lang bak jingrwai titong ngin nyapet at syak skor bahamu lai thu ingi ba men wei la don ubrio jo U Blei u kerteng u Jacob udan udai banakari kanan bat udai ubrio U Blei u ba iet bat u syapting U Blei u Jacob udan kat anut ki kuan senrang ki bahedu naki ki u kerteng Ruben nang tas buat so natli bat ki baret pat udai Joseph bat wakadu naki udai Benjamin u Jacob u ye ki kuan jo o baro ndai u kamno ka jing e ya u Joseph bat uda e tham sim ru ya u namar ulang u khna u batip si ba u ba e bat wako sneng ye u kpa bat ulang ru ba e U Blei namar kata u Jacob hakasmi ka jong Joseph ka bauladap khanyu stem karta ula ai ka we ka jing ai so ba ka ba ketpang ye Joseph bat kata kadai ula ai da ka sopti ka ba tho brun lani ngilaban ong ka sopti ba bon rong bat ka ba itanat ba
Bat lo ongkum ni yu Joseph. Ko ki khon ba e jonga nga khot ye phi baro namar nga don ka jingle ka ba kerpang ka ba nga kwa ban le bat kata ka long banga ukpa jung phi ki khar ar ngut ki khon nga don ban ai ka jing ai ka ba kerpang ha uwei na phi ubangan nyo uba kerpang e hinre shwa bangan le ya kata nga kwa ban ai ngu ya U Blei uba long ma u ten rai jong a jingkur khu ya ngi kum ka long yeng ngi ai ngu ya me ko Blei ba pha U Blei nong tha u nong pen long me la ker khu ya nga kan ne tang ka jing ngo nga ai sha me na sing kai jong nga me la ker khu ki kha dan ngut ki khon shen rang kum ka long yeng sha me ngi ai jing ngo jing Iaroh sha me try ka jing ngo ka jing Iaroh o sha me ni ai ka jing ngo ka jing Iaroh o sha me ni ai ngo ya me ko Blei na phi ki khat ar ngot ki khon nga jet ya me go Joseph u khon uba e yanga uba tep breu uba tep Blei uba ko ngu uba ngai sneng yanga kum kadak jong kani ka jing e jonga ya me nga ai ha me ya kani ka sop ti ka ba kerpang Ku Blei ku baba i jonga om don kin tin ngan pla jing i jong pianga Ku Blei ku baba i jonga ka jan ku pa phla pi ai kerpang yanga Ku Blei ku baba i jonga ya kani ngan ting kai o kan pen ken ma jing i jong pianga Ku Blei ku baba i jonga Kani ka long ka bomla long. Balai u Joseph menyo kani ka sopti ka ba kerpang bat ka ba burom. Nga bitar kani ka jingle ipa. Hoi, ngaru ngamla man pedang kani ka jingle. Masmu bang ni day ban le. U Joseph habau la yo ya kani ka jing ai subhan ukpa pula dap ta ka jing kemen Nrai ke ka basosi pan kalong bakani ka jing ai subha ukpa yu Joseph kala pen bitar sikat dai iki hen men ju kira dap ta ka jing bisni apo jongki kani ka jing ya le siang khamat ka jong ukpa jongki bat kumta kila dap ta ka jing bisni yu Joseph bapli nama kata kila ya sela nama kata pedeng jongki sipara kuno man penyiar kaput yu Joseph kidat muru panlek sop ya kata kakam klem ke jingtip kpa jongki u Jacob ale ngenya pet menta ayu ki hinmen kitmu banle yu Joseph
Ngala isi u Joseph. Nong yathu pensai. Bat ngadam ru ipa bile kini. Tang u Joseph. Yang ipat. Naptali. Kitu kiwi ki para jungi. Ki ongkum no. Kia menjor nem bangi day ban pensitam u Joseph. Hoit baru ben. Kia menjor lang bani. Bangi day ban pensitam u Joseph. Henry, ni le kum no ken. Ngihapban le, ngihapban le, ngihapban le, ay ay. Ngihapban le, ngihapban le, ngihapban le, ay ay. Ngila isiya u Joseph, ngidayban le, ay ay. Ngala perkat kum nungin le, ban pin caklep ya u Joseph, ngin pin yap ya u em, pin min sao ya u em. Henry ngas ngô day bangin le ya u hakat liu ngin ya thep ondalawan ki nong dim rau haki ngin di tador ya u Kenra sajngai un aman pai nang ni ya u penjara ngai ngin ong ipa baki merat klau kila penyap ya u Ngihapban le, ngihapban le, ngihapban le, ay ay. Ngihapban le, ngihapban le, ngihapban le, ay ay. Hoot ngin le, hoot ngin le, hoot ngin le, ay ay. Mentangin litan ya u. Bangin pensitam ya u. Ti uhan man u Joseph kuma pilayo I mentan. Kilay bishni ya u. Kila pitarro yu kupa namar ule ye tang yu Joseph. Dia kumta kila ya subut. Kum no ban pensitom yu Joseph. Kila ya sela ya kawe ke jingle kapas niu ha. Bat ka bashir kai ru. Kila ya subut. Kum no ban le kata ka kam. Bat kadu kila ong ma kidei ban chupan yak no yu. Henry namar uway u henmen jong Joseph udang dan hak. Hi kecing so sin ya lau jong para kat man penyap ya lau jong para di sung day kumta ula ajemut man subret no yu Joseph ha kawai ketliu kabalarngat bat banya tupat ha ukupa bomrat klau besniu lapam du yu ale tu nyepet yang kihendan kile kumno yu Joseph Ku Joseph Ko para jungi. Wanang ni. Balai baru ben. Pikot yang Pidon kam ayu na Namar bipa yang lai aja ya me. Padi lai kerpang ya me kani kasapti bai tenat. Tingi kihen men jong me. Lai si ya me. Bat namaru. Ame ya tu pensoi sepang jengi pa. Ngilai akut bangin pensitom ya me. Dah kebangin tap ya me habor ni. Bangin di ya me aku mau marah. Em, ani wow. Balai pinya le yang akong ta. Mabalik ni pipin sitam ben yang atu isan ay kun menjonga. Wale ben yang Om dan jingit shu ya me Mela shed kelap tina markata Akin nong dim rau Ngindi ya me Mabalik ni Pipin sitam ben yang Mabalik ni Pipin sitam ben yang Pilayo sengo kumno kito ki henmen ki Joseph kila penstom yu kila tim rau yu ki Nongthymmai nari Midian latte lakum yu Joseph palaya lamno yu shaka wai pat kajaka
kebat ngai bah mat kata kalong ri Egypt syeng usim paru tong nyepet mentah ja ayu ha kadi yeng jeng usim paru ku usim ku kishnong kithaw ngaterwa yaw ni umraw ba pentit ulong umraw ba pakabha hey kushnong ko thaw hey ko lok ko jor ngau nong dim ra ngawan mantir wa de shapi umraw ba dang kin raw kamet kapat baklan tu thed ya u penom ba be umraw u ba paka hey kushnong ko thaw hey ko lok ko jor tu thed kin yaw ne umraw u ba paka hey kushnong ko thaw hey ko lok ko jor thed kin yaw ne umraw u ba paka ku nong dim raw me ong ba uniu raw long bapaka me tik na ba bat ulong baler kam lada kadai kumta ngan thiet ya u hot sim long u baklan bapaka bar u baler kam u kumta ngan thiet ya u shim kani kapisa bat khilet no kum rao sam la tu ya nga me de u e ka e me la ban le nga thi do rem nga ker men skam ba men long ka jing men toy ya nga de u kun khat du u jacob nget hu blei ngasmat nga mina nga don kasap bu blei u ai ban bataya ki jing posni kum rao sam la nga la ngau hun na du men ta men long sha kri jong nga kum rao sam la nga la ngau hun na du men ta men long sha kri jong nga ali yang in let sha yeng jonga tlayo em bau nong dim raw le die yu Joseph kum umraw ka yeng usim paro nang ta na ja ayupan laya thu ha ka ni ka jingiathuhkhana bau Joseph ula im ka jing im ka papaha la 3 minut la le hok julong jaitu bat shu namar unang haban batai ki jing posniu uparo ula kantiu yu u lani ula pan kiu kerdan yu Joseph sha ki kerdan ki bahe bat halor tam agar ki Egypt Ktien ka ni laong makanam sniu lani ka klam kelawan agar kanan kari kabade kishnong trai ki jong Joseph ha ka bau sa ukpa jong u Jacob lambat ki henmen ti kumta ha ka ni ka nem sniu ka yeng jong u Jacob ru kala kam don jimbam shu ka ka ba kila pelang kala lut no bat menta kila sedang man kerdu bam tiu Jacob la khot iki khon la pha iki khon balik wat jimbam nari Egypt tamar yo snow bahari Egypt dan uwe umentri usim paro ubastad wala kan siya lupai ki kyo khnang ki brio kata ka hima kinom nyak thangan ban u Jacob shim la tip ba uni mentri ubastad ka yeng sim paro ka ri Egypt udai ban kunjuh u Joseph tong nyepet menta ja ayu nang ni cakaman
Ngai ngo U Blei, ngai ngo U Blei. Namar ngalong, kum dir kum bangalong. Day ke jing it, ke jing pau Blei. Kabay alam ya kani ke jingim ke jong. Burom long U Blei, ubah jrong tam. Ngalong kum ni day, ke jing pau Blei. Jing long yami. Bên đẹp nông sumar sang ti khao jong mi yang ati khop kari ku blei jonga mi long u blei babha ku blei jonga ko nong siu spa jonga Ku menteri babha ngiwan nari kanan Akabang ilamatnya kandam seniyo. Bat ngim dan jembam syu. Ku menteri. Ngikir padrit ya meh. Tu isen ailam yangi. Bat tu ailam yu kau bamelakin show. Ku men jonga. Pi mi tu mo yanga. Ngadei ken parakat do jong pi. U Joseph. Upapila de merau shisin menwe. Shisin min wait pila kentat yanga pila di akti unong dimrau hinrei U Blei uri udayanga ngalong kumni kadei jing it U Blei ku blei jonga milong U Blei babha ku blei jonga kunong siu spa jonga Go Joseph go parajangi tu map hingi go men ba I jonga ngalamap ipi Ya, yang ini let shemyuk ko, bapinyok ra sheying ipa. Timba kani ke jingiathuhkhana pang Joseph, new iken Joseph, walau lah haban mat ke jing ke jing ele, ke jing syak pencitom ben, wapun ban, ujai net scam ke jinget ke jong hau Blei, long samla ubadap tak buram. Bat kejing sengurit. Bat ha keba sautanat kalong. Ba ulong usam la. Uba kloy ban map. Wala ula sya. Ula yo kakabu keba bhata mat penyar kaput ikihin men. Kiba temu ban penyap yu ban lajit ban map no iki. Ba ula kloy ru. Ban pedyang biang iki. Kum kihin men ki jong Kumta ka jinghikai ka bangyo na kani ka jingiathuhkhana kalong bahabang ihap ka jing penshoy ka jing sniyo ni sngo bishni ino yin pan ya ka bon U Blei but yin nyet scam mangila ban job ya kata da ka bangi yai ne ha ka jingrwai but Blei hi was aing kata ka bor mila ban ya it nyamap parlo U Joseph ula syadi no akin menju. Nrei kani kalong penban. Kalat di U banlong unong sensyar ke di Egypt. Kani kapan mau yangi. Bo Blei coklat yangi lano ru. Kumba ula le U Joseph. Ula ai U ke jing start ba ke jing champang. Wat hadu bu unlong unong ai buj us im paro. Kumta ke de yangi ru. Pan ke bon U Blei. Bon ai yang iru ya kan ya jing start kumno menginjit ya kababha bat kiar nak basnio U Blei namanta kaburam ju amen ni ai ku Blei sibon ya kinong isim bynta ba ro ki Blei pendep ya ka bynta ka ba pensyat halo jun ki kan ya kapor bat ni dwai U Blei nang kurku ya pi unang ai bori pi ba pila ban syakri ban pen krawe ke buram ke jong nak pos ke por ku Blei sibuan sesisian pat
tementangi lapoi syak bawai jong kini ke jing sakri ke jong U Blei bangi next time baglalong ke jing kru pi ke basngap ke bayo snow kini tisha bangin wai angker pat pi baro banginya snok tilang matni da ke bangi ong lang ke jing doi trai bat ansakr kru pen wai okay kuk pa jong U ba ning long bakut ke teng jong mi Wan Khynnah jong mi long command jong mi ha kando kumba hapning to ai ngi mentai ki jingbam joni kabala kasni to map ru ingi ki rengkang joni kumba ngi ringi map ikbale sni ringi to wat dalam ingi ki jingpen shairu ne smar ngi nak besnio na ba jong mi long Khynnah kabor bat kaburam ru halakarta amen Bada kabawai no to ai ba jing ai Jesus Christ utrai ke jing it ba Blei buk pa lam ba jing slok ba thiang mun sim ba khut ai kin lai hu we kin shong lam ma kat ba ni lam ke jing sang khna lam ki riu ngai lam satla ka puthai man tash ki bom jukut ru amen Isu jam nod bad baba Becha ibaret kumnga Isne banga bid Shayanga ban wan shami Ban yo wan shami ngatrang Try ba it yang awat kang Khynnah ku jong mi Atu ai bangan shong ne